India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Stan War na pon aron. Te bun ngi kren ngi lah ban kren shislem, te nga kwah ban kren shaphang ka jingïadei bad u synsar. Ngi ki nongrep synsar, shibun ki jingeh. Ngi shu ïoh mynsiem tang khyndiat ha ka por ba i Sar Shangpliang i long kum u MLA, u nongïalam, u nongïasaid hapoh Assembly. Ka dor ka poi haduh 140. Te ka daw ka jingkylli jong ngi ki nongrep, mynta pat ka dor ka poi tang 20, 30, 50 shapoh. Te kata ka long ka jingduh kaba khraw jong ngi ki nongrep. Ma shnong kyndong bun ki rep tang tympu bad synsar ïa ka thaiñ Ri War, ïa ka thaiñ Ri Lum, ki rep jhur, ki rep sohsaw, ki rep sohlah. Te ngan kren ba shibeit ïa u synsar, ka dei bad ngi ki nongwar. Ka jingeh ïa ngi ka long ka jingduh kaba khraw. Te kyrpad kane ïa ka sorkar, lada long kaba lah, ba kan shim ïa ka jingkitkhlieh, ba kan plie ïa ka rat ka lynti, ba kan ïasaid, ba kan ïakren ha kano ka rukom, kaei ka daw ka pynlong kumne. Baroh ki jait mar, shisien ba ka la kiew 80 ne 100, kim ju ran shadien. Hynrei u synsar mar khongpong, tang 10 ym poi shuh. 140 tang 20. Nga ju ïakren bad i Sordar Kamau, mo. Na ka por sha ka por long ai pynlang ïa katu ka slip ha ka jingïadei bad ka ïew synsar hapoh Mawkyrwat. Te ngi ki nongrep ngi kwah ban paw hangne kum kane ka lad kaba phi ïoh ban ïalam napoh jong kane ka thaiñ bad ka state jong ngi baroh kawei. Te ngi ujor sha phi kum ki nongïalam ba phin sngewlem, ba phin ud phin nam ïa ka sorkar, ba teng teng haba ngi leit die hatei hapoh Mawkyrwat ngi kum ki nongrep shibun ki jingeh. Ngi thied nang thied jaka ba thied 40. Da la poi hapoh Mawkyrwat ha ïew die lang tang 20. Kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh kum ki nongrep. Te ngi kum ki nongthied ruh, ki nongkhaïi ruh kumjuh. Ngi thied shi nambor poi ha sor ar nambor. Thied ar nambor ngin la die u kylla lai nambor. Kaei ka daw kaba shu leh tang ki Marwari ne? Ne ka demand kaba ïaid kumta ne? Te ngi kum nongrep ngi kwah ban tip kaei ka daw kaba pynlong kumne. Ma ka ktah ïa ngi nongrep phi sar. Te haba ngi kynduh ïa ki jingeh ngi hap ban ud ban ujor sha phi ki nongïalam ba phin ud ba phin nam ba phin ïasaid da na bynta jong ngi ki nongkyndong ba ngin kham im na ka por sha ka por. Bad kumjuh ruh naduh ba ka sorkar ha ka jingïalam jong Bah H S Shangpliang kum MLA jong ka Mawsynram ngi la tip ba u mar u synsar ka sla kyrpad u sohmynit la ithuh ba um long mar rep. Te ka jingkhrong khajna hapoh jong ka state baroh kawei ym don shuh, la pynlait free ym. Hynrei mynta ka dang don, peit kine ka sakhi nga la phah ïa sla ka maru ba don ka jingkhrong la ai bor da ka District Council. Balei dang don ka jingkhrong? Te kane ka ktah ïa ngi nongrep. La ka long tang 1000 ne 2000, 100 ne 200, ka ktah ïa ngi ki nongrep. Kam ktah ïa ki business, kam ktah ïa ki Marwari, kam ktah ïa ki nongkhaïi, ka ktah ïa ngi ki nongrep. Shem la don ka jingkhrong ngi sngewthuh ïa ngi ki nongrep, ki nongthied ne ki nongdie ki ot ïa ngi. Te long kumta nga shu kyrpad ïa phi kum ki nongïalam ba phin ud phin nam sha ka sorkar, kane ka jingjied jong ka Marwari ka long kaba shisha ne kam long kaba shisha. Te ngam don shibun, tang ine ka ktien ba khyndiat, khublei shibun.